ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ukertong jong Voice of the People Party u Dr. Ricky J. Singkan ulakran nega jing snus kem baka party kamdan Jingartatien Shuh ya jing Jingkyrshan jing Paidbah nong the vote jing lai phundu Tylli Constituency ke Shillong parliamentary seat hak election Lok Sabha ke Bansalong hak khandai trek yayong araja arpusau hak Jingkyrshan bakila pathai khubor hadem ladap thap kerteng u Dr. Ricky uliat horu shen ke party ke sepinmi Paidbah ya ke election manifesto khnang bagi Paidbah nong the vote kindup tip ya kimat rekam jong ukertong kan bah shibun ya kita kiba ong ya ke bakum kita bakin ngap ha ya ke ke iba adan ikran endai bansu kren bansu shem ya ki jing kren tang klam das ngap lut ya baro along ke bam smotanat ka ba shwelam ko ban shwelam baklayu Paidbah ngam don ban ong halo jing kita ki jing kren ken manu bangi ong bangi persa ken hindi mo kita aru ki ba ong atrai ka bha baki snap ha baki Paidbah ya kijing kren ke jongi halor kata kajing keno ke jongki ban syukurno ban syelam bakla ya kijing mujur khat jong Paidbah ulai kadi kajing shanya ingi kalong ke ba smusi haka longkum ke nong yalam ken ki bangi khwi lenti ki ban yalam ki ban pensai ki ban kren ya ki nongrim ban long kajing kerkhu yu Paidbah ban yalam yu Paidbah le ban syukurno kumni kumtai kalong khundong palapi Paidbah bakin bishar mo na poi biang sekatahi ke jubab ke jonga kalong sha shipor yingi nge hadian bingla polite ke manifesto kinsa i bat ngen senang pensyai ya kita ki mat rikam ke jongi na kementa kenika kumu MP i kum ka party ngi don kini ki meetings go pher ke bingla de pan bet lupa lang abun tayo menchwa nakaliang jo party ngim don ka i ong iba aden pilek itu ka meeting pendep itu ka meeting but i don hang ne ki MLA i don ki nongkit kam jo party ngat fai kala biang kam don ru hem ka jing bom don ka jing ba aden kong ka party ka ber jingkit clear i ya ta nanti ta ka jing ya soto jing mut lang kom ki no gelam jo party kata i don ka jingkermen ka khaw ya ka jing job party udah ke first time ke kun ke MP election but atrai lengba kini social media but lengba ki meeting ke bapher ke bingila lehi im don kanunu ka Jingartatien ya ka Jingkyrshan ka bingila yo no Paidbah keleng saudong ke life hundred Tylli Constituency akbe de kita agaleng jo party ngin sa like Paidbah ke manifesto ke jongi te yamenta ngin ngin sepen bena dak katukan di kendiat segi mentah kawehi kabaning kong hi teri ka kanongrem kaba ngi kum ka party kaba ngi let Shuh Paidbah hakini ki nado bing sedang hi ka party kaba ngi let Shuh Paidbah di kanongrem kaba ngi ukwa ban yoi ya ka senchar khadar kaba khoi ka senchar khadar kaba light kaba bamsap ka senchar khadar kaba nya khun pursha ya ka jinduk ka senchar khadar kaba yoshi dan khamat yenuno para gaduk ko poru skawe bre ka nongrim ka jongi ka party ka long bangin yang banyada ya ka hok aga bede ka do ka shap hayi pateng bat ke ke bre ke hok ke jongi kum ki nong shau snong jongani ka jala ka ba ke jongi ni yim don kanunu ga Jingartatien abu yakun ban poi be cha thong te bat im don kanu ka weipat ka maong biang ka Jingartatien agni ka jing kun nomor atrai ki Paidbah hi ki bangi ba ai ngi ka Jingkyrshan kat som ngi lek kata hi ngatrai kala biang ba ni ya chek khmat chaklang pat ni yap ya ka por mo